kani gade ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule du elma arwar kimat bakong san jong ki khubor man ta ka pratelik urisau ki long yatai ka kanwi menteri ya ka kai phot ka high level committee bat ki jing aji mut jong ka habayade ba ka jing pingkria ya ki basa athem motor kem ki pulet ya ubasuba dong kti bu ubang mahkamah ko office ke NPP but one pendem udukot ke HNLC ubadong kti pen pendithai bom hasta siben but clear at police reserve but thep keteng arnut ki kertong ke NPP uba lam khrang bla but uba penya sing sem henen kesngi haswa bane shi khubor ki babnya tu ngap shwa ye kini jing pemram namal ke jing pang nong biang namal ke jing nang bon ki brio ki bayo ya ke jing pang covid khat khandai ni kintu ye ki nong snap ki jong ni bakinum khan sting henre ban bot ti kana ye ki kendon ko ka khia bat na ka benda ki tu ki bladap saup san snem sejulong bat ki bladap ban ai ya tika jong kawat ka baning kong kamau bade ban ai ya tika jong kawat ka baar ha ka por balabu shongkhop bat fikir ye ladi da ka babot ye ki ni lightly ki rukom le ki basong deng ye ki jing da khmat nemas pinjngai iwei ni iwei pat bat kham fikir ba ban ne kho ya ki ti bat ki khman Nakabenta ki jingtip ki bakhamnya ki bayade ba covid khat khandai phila ban phone ha ki national helpline number not iwe ar lai khandai nyopra not sound real lani hau number iwe not new san bat nakabenta ka jela megilia ki helpline number ki de shispa phra bat iwe not new non ki khubor ki babnya ka kanhun menteri jong sarkar jela hinin kesni kala yatai ya ka kai phot jong ka high level committee ba ya jing ai jing mut jong ka habayade ba ka them motor na ka benta ban pin kan ya shwapan ya ki nong tre ka Shillong municipal board ki basyang basa ha kani ka chaka habakran chikila pathai khubor menteri rang ba ukunat sangma ulai thu ba kanhun menteri kala yatai halo likely ka jing ai jing mun ki ba kan thop ya ka jing long tra ya ka chaka ka jing pin kan ya ka office jong ka Shillong municipal board na bishop cotton road sha office barim but jong ka MBDA khnang ba kinong tre ka municipal board kinyo ban pin kan ya no siya kiying gibala don lupa ulang ru ba ka high level committee ka ajimut ya katangat penresor banwa jaka shawai pat nakabenta ban pin kan ya kiwai pat ki bajusyong jusa hatem motor Vice President Jongari Venkaya Naidu ulakot ek scientist banwa dikilat kilinti banyada ban pinhe ya ka bio resources but livestock jong kathan chate lamingi ya gani ulong hakapor bule jingo ya ka ICR National Research Center Hadimapur Nagaland hinkasni kumban chingma kathan chate lamingi kede ka biodiversity hotspot but kumta unaidu ulong ba ki scientific institution kede bantre nagabenta ki kor ki bor ki bakat kum ka juk ka bamenta bat ki bayhap ru bat ka culture jong ki breu kathan chate lamingi unaidu ulakanturu ya ki scientist bakin tre Banpin bahaya katangat agriculture da kabasim ki teknologi ki bakum ka jok bamenta nakabenda ka chimpin ki ya ki jela jong kathan chate lamingi Usambut menteri rang ba ka jela uba prostun tensong ula pentip ba ka sarkar jela kala kentu ya sarkar pedeng ban khat yak lan yesuk ba ka seng le no jong ka new trap National Liberation Council ni HNLC uba prostun tensong ula ya thuru ba ka seng HNLC lakhen bi an dak sarkar pedeng om dak sarkar jela haga juga pon nakaliang usambut menteri rang ba ka jela ula pen paru yak jinong kam ban ab ya ka kai phot jong ka judicial inquiry halor ka jing siat ka papin paisun nang shelo ka jing khlat no jong unong yalam barem jong ka seng HNLC uba Chester Field thank you uba prostun ula kentai ban kran halor ka jing kentho ba ka jing yap jong uba Cheres kadai ka jing dong kti jong ki katu kat ni ki menteri jong sarkar jela halor ka jing barem jong ka seng HNLC ban siat ki menteri jong sarkar jela uba prostun ulong ba sarkar jela kalasanya ha ki bor ki pulet banyada ya ka jing im omtang jong ki menteri sarkar hende jong uwei upai ba jong ka jela Ka menteri ka platingka jongkari ka Nirmala Sitharaman kala lenyam bhumi pujan nakabenta ka sispa 4 megawatt lower Kopili hydroelectric project Hadima Hasau district hakajingdon lang umentri rangba ka jila Assam Uhimanta Biswa Sharma ka Nirmala kala yathu ba ka sarkar pedeng ba ka sarkar Assam kidan jingthmu ban pinkiya ya ka roi ka par Hadima Hasau district kani ka menteri ka platingka jongkari kala pentip ru ba nakabenta ka nir project ka sarkar pedeng kan bay pisa nyop nak sispa kat ba ka pisa ka basa ka balong sa arpulap nak sispa onsehi da ka sarkar jila Assam nakaliang umentri rangba ka jila Assam Uhimanta Biswa Sharma ulay itu baka sarkar jela kantre bha nakabenta ki kampenrai Hadima Hasau Uhimanta ulay itu lu ya kajing suk sen kaladon biang hakani ka district jong ka jela Menteri ng baga jela Meghalaya ukunat ke sangma hinin kasni ula play ya ka workshop ka basisni halor ka Universalizing Community-led Natural Resource Management in Meghalaya State Convention Center Shillong. Haba ajing plan hakani kasni ukunat sangma ulong bakani ka conference kalong ka badon kam hadu kata-kata kumbabaro kitip ya ka jingkta jong ka jingkala ka sunmineng
ya ka jing im jong gibreu shu ukonrat ula ongru ba don baik ka jing ya tengkho apa leng ke economic growth bat ka jing penlong lani ka jing penbiang ya ka jing long jing man jong sumbeneng ha ka juga por uni menteri rang ba ka jela migle ula thuru ba ka sarkar jela lembat baro ki badan bentalang ha ke imlang ka salang kila mi syakmat bankran halal ka jing penbiang ya ka mai mariang da ka jing yarap jong ki kor ki bor ki bakat kum ka juk ka pemendam kani ka dei ko all India radio Shillong ka balami pi ya ki khubor ha megala yang oi ubre ubodang kti ha ka jing bo bom ha office jong ka NPP ula syakem no ha ki pulet jong ka jela ha ba pentip ya kani umiti rang ba ka jela ukunat sangma ulai thu ba uni ubre ub syakem ha ki pulet udai ubodang kti ha ka jing bo bom ha ka office jong ka NPP men ha ka sauterik mentau blai ukunat sangma ula pentip ru ba ka jing wa benya ka ya sya ba ukunat ulai thu ru ba kidan sekiwe pat ki bre ubodang kti om tam ha kani ka jaka handai ha ki we de ki jing ja pemthei bom ha kini khiniat banai ha ka jela Shosho uwe ni kidakot ka Nyotrat National Liberation Council HNLC ula awan pendem no haka steps ni palay hakli riat East Tentia Hills District tang ba wan thali klem kiti asiat uni udakot ba wan pendem latip keteng kum Emmanuel Sushen na launch nong East Tentia Hills District but uni ubala wan pendem wan udakot jong ka HNLC ba ubadong kiti ban pemithai bom hasta simen ba clear riat police reserved ka jela miglaya ka don sa iwe balaklat mo no covid khat khandai ha kini ki apsaw kunta ki baladep bak balapan po ya jindon ki baklat ha ka jela sha ka siaja south ba khat laingun ka directorate of health services kala pentip bag miglaya ka don sa khandai sangut ki biyo thmayu covid khat khandai tangnin ka sni ka balapan po ya ka jindon ki biyo covid khat khandai ha ka jela sha ka siaja aspa phrapuingun ka jela ka sakhiru sa shispa arpu arngut ki balakot no covid khat khandai ka balapan po ya ka jindon ki bakot sya ka nyop khandai haja sauspa ndu prangun hanagalan ka ta ka koi ka khia ka pentip bakidan salai pu ngut ki bayo thmai covid khat khandai hin ngi sni kan thop ru ya lai pu arngut ki balakot no bat iwei balakla no palat khandai pu alkolon re pulai lak ngut ki breu ki ladap ayak tika yala covid ha India lembaga nationwide vaccination drive katala ka koi ka khia jonggari ka pentip bahapo kini ki apsa kunta baladap kari kala sakhi hadu sa pulai lak khandai hajar ngut ki breu ki baladap sim ya ketika yala covid khat khandai ka khubor ka pentip ru bakidan sa apsa hajar ruspa arngut ki breu ki balakot no covid khat khandai ha kini ki apsa kunta ki baladap bat kabalapan poi ya ka jindon ki bakot hakari sya ka lai klur lai pu arlak aspa san prangun katana ka koi ka khia jonggari ka ya thoru ba ka jindon ki bakot no covid khat khandai hakari kala poi sya ka khandai pnyo point khandai pusan nak sispa kabalong ka bahe tam na lu lebe jong usnem baladem ki kertong jong ke National People's Party ni NPP ki bayakon na mauplang bat maurukaneng constituency hineng kesni kila thap keteng na kabenta banyakon ya ki election siteng samay ka balong hakalay po tarik mentaw bunay ke NPP kala jit yaw ba lamprang bla banyakon ya ki election siteng samay na mauplang bat yaw ba panya sings na maurukaneng constituency kum kadak ban pini ya kajing kersyan ya kini ki agot ki kertong na kalian ginangilam ke NPP ki bakanthob yaw menteri rang ba kajala o konat kesang ma lembat usumbut menteri rang ba kajala o Prestun tensong kilalit serang ya uba lamprang bla ba uba punya since ha kapor ba kilitep keteng kum ki ketong ki banyakon ha ki election sitang samay na ke NPP ka Meghalaya State Legal Service Authority haringkat ka jing trailang bat ka National Domestic Worker Movement ni NDWM Shillong kilapenlong ya ka Legal Awareness Program halor ka Pan India Awareness and Outreach Program kabalang shibenta jong ka rekhe ya ka azadi ka Amrit Mahotsav bat shibenta ru jong ka World Day for Decent Work for the Domestic Workers kabalang halaplang Shillong Kaphang balayata ya kani ka awareness program kilong ka free legal aid ka article 21 ka article 39A ka decent work ka domestic violence ka labor laws ka victim compensation but ka right to education hadin ka awareness program lasamu ya ki Russian sabaro ki nong simbenta da ka National Domestic Workers Movement ni NDWM Shillong but ka Meghalaya State Legal Service Authority haga juga por ka Meghalaya State Legal Service Authority haringkat bat ka Lamjing Shai Manbha Foundation but ka Syama Khami Shillong kilapenlong ya Legal Awareness Program on Transgender and Their Legal Rights haka sni jong kapan Awareness and Outreach Program ka balong ru kum sibenta ka jing rekhe ya ka azadi ka Amrit Mahotsav hineng ka sni ha Shillong Law College Shillong kato ki khubor ki lakut ki bawan sipi na studio jong ko All India Radio Shillong but sakin ya pon se so ba ka Delhi station na kabanda ki khubor ha ka tin hindi but bot pat sa ki khubor ha ka tin phareng kani ka dei ko All India Radio Shillong